Aga jingle Indian Super League ka klub jong Sachin Tendulkar ka Kerala Blaster kala penkemen biang ya ginong Christian Gijongka hadin bagalayo ban kur riu point na ki arteli jingle kai. Haga ne jingle ka Kerala Blaster Persha ya ka FC Goa. Haga ne jingle ka FC Goa ka biang pha ka posisi ka bagalayo adun riu persen kat ba ka Kerala Blaster kayo tang live peu 100% ka position. Henry haba pai sya ka jingle ka Kerala Blaster kalayo ban penkijar nengkong haga minit ka basau peu ar lengbau luna bat ya ka bol lapenbu dau samat. Shua ban kut ka Kerala step kata ka minit ka basau peu san plus iway ka Kerala Blaster kalayo biang ban tep ya ka gol ka ba ar ka jongka lengba ka penalti bat ya ka bol akan jat dau diamond takos. Haga Kerala step ka Kerala Blaster kala tam ya ka Goa da ar lanot. Haga Kerala mit kata haga minit ka basan peu ar ka Kerala Blaster kalayo ban tep ya ka gol ka balai ka jongka lengba u iwan u badai player na kari Ukraine badai haga minit ka ban riu peu nyau ka FC Goa kalayo ban tep ya ka shigol ka jongka lengba u Noah bat ya ka bol lapen bu da u Fernandes. Adu bukut kane ka jingle ka Kerala Blaster kalala ban penlim ya ka FC Goa da lai lagawai leng bagan ke jing job ka Kerala Blaster kalayo ban khur khendai point na khin riu teli jingle kai bat kumjuru ka FC Goa kayo ban khur khendai point na ki san teli jingle kai kane ke jing job jong ka Kerala Blaster kala penhun ya ki nong Christian ki jongka ki baju Christian barabor.